Ko para bangeit ba ïeit eh, ha kane ka sngi burom ïa ka ïing ka sem bakhuid, nga kwah ban ïathuh ïa phi ïa kawei ka jingjia shaphang une u briew ha ka por ba nga ïakynduh ha ka jingleit jingleit. Ngam ong ba u dei mano ne u dei shano u don. Hynrei nga kwah ban ïasam ïa ka jingïathuhkhana kaba nga la ïohsngew na u. U la don ka ïing ka sem kaba itynnad, kiei kiei baroh ki la ïaid beit ha ka jingim jong u. Bad u la im ka jingim shongkha shongman kaba suk ha ryngkat bad la ka lok bad ki khun. U la don ka kam bad ka tulop kaba bha. Hynrei nangta u ïakynduh ïa kawei ka khynnah kynthei ha office jong u. Bad u la sdang ban don katto katne ki jingsngew na ka bynta kane ka khynnah, ïa kane ka khynnah. Man ka por ba u pynlut por bad ka, u tip ba u leit sha ka lynti kaba bakla. U tip ba kane kam dei ka kam kaba u dei ban leh. Hynrei u ïeit ïa ka jingïasyllok jong ka. U ïeit ïa kata ka jingsngew. Suki suki u la sdang ban compromise ïa la ka jingim kaba bha. O, kam lei lei lada nga ïajan bad ka ruh. O, ym lei lei lada nga bat kti bad ka ruh. U la sdang ban buhrieh ïa ka jingshisha na la ka tnga, na la ka ïing ka sem. Suki suki, katba nga dang sngap ïa ka jingïathuh jong u, u la pynthut ïa ka jingim jong u bad ka suk ka saiñ jong ka ïing ka sem jong u. Ha ka jingïathuhkhana jong u, nga ïohi kumno u la pynkhyllem ïa la ka ïing ka sem kaba itynnad jong u. Na ka bynta jong nga, baroh ka la sdang naduh ba une u briew u la jied ïa ka jingsngew jong u ban ïa ka nongrim jong ka jingim ka jong u. U la jied ïa ka jingsngewbha kaba u la don. Mynta kita ki jingsngew kim don shuh, bad u la duh noh ïa la ka ïing ka sem, bad mynta u shu ïaid makia sha rum sha neng khlem ïing khlem sem. Para bangeit ba ïeit eh jong nga, nga ngeit phi ïa mynjur bad nga ba mynta ha kine ki sngi u ksuid u hiar thymmai ki longïing longsem jong ngi. U ksuid u pynjulor ïa ki longïing jong ngi. Namar ka longïing ka dei ka balang ha rympei. Ka longïing ka long ka nongrim jong ka balang. Kumta lada u ksuid u lah ban pynjot ïa ka ïing ka sem, u pynjot ïa ka balang. U ksuid u pynthame, u pynpait pynpra ïa ki longïing jong ngi. Bad ngi ïohi ïa kata man ka por. Dei na kata ka daw ka balang shen hadien ka Christmas ka ai ha ngi ïa ka sngi burom jong ka longïing longsem bakhuid. Ka ong ïa ngi ban peit sha ka longïing longsem bakhuid jong ka Nasaret, ka longïing jong u Jisu, ka Maria bad u Joseph. Bad ban ïoh ïa ka jinghikai na ki. Ka longïing longsem bakhuid jong ka Nasaret ka dei ka longïing longsem kaba la tei ha ka tynrai, ha ka nongrim. Kim shym la jied ïa ka jingsngew, kim pynban ki jied ïa ka nongrim kaba ki dei ban im. Katba nga dang pyrkhat shaphang ka gospel kaba mynta ka sngi, nga shem ïa ka jinglong kaba ïadei ha baroh lai ngut ki dkhot jong ka longïing longsem bakhuid, u Jisu, ka Maria bad u Joseph. To ngin ïa buson khyndiat halor ka gospel kaba ngi dang shu dep ïa pule mynta ka sngi, ka sngi burom jong ka longïing longsem bakhuid, kaba la shim na ka gospel jong u Lukas, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 41 ter ter. Ha kaba u khyllung Jisu uba la jah ha ka templ ha Jerusalem, haba ka kmie bakhuid jong u bad u Joseph ki shem ïa u ha ka templ, u Jisu u ong ha ki, balei phi wad ïa nga? Hato phim tip ba nga dei ban don ha ïing u Kpa jong nga ban leh ïa ka mon jong u? Ka gospel jong u Lukas, ka lynnong kaba 2, dkhot 49. Haba ngi peit ïa ka jingim jong u Jisu, kawei kaba ngi shem ka long ba u ju pyrkhat bad leh borabor ïa ka mon jong u Kpa jong u. Kine ki dei ki kyntien kiba nyngkong eh jong u Jisu ba la thoh ha ka Baibl. Kum u khynnah uba dang san, uba la tip ïa la ka kamram jong u ka long ban leh ïa ka mon jong u Kpa uba im. U heh u san halor kane ka nongrim ban leh ïa ka mon jong u Kpa, ym ban leh ïa ka jingsngew la jong. Ha kper Gethsemane, sa shisien, ngi ïohi ba kumno u Jisu, katba u dang duwai u ong, ko Pa, lada lah to ai ba kane ka khuri kan ïaid noh na nga, hynrei ym kum ka mon jong nga, ym katkum ka jingsngew jong nga, hynrei katkum ka mon jong me. U Jisu u ju pyrkhat ïa ka mon jong u Kpa. Mynta, to ngin wan sha ka kmie bakhuid jong u, ka kmie bakhuid jong ngi. Haba ka la ïoh ïa ka khubor na u angel Gabriel, ka jubab kaba khatduh jong ka ka long, nga long ka shakri U Trai, to ai kan long ha nga katkum ka ktien jong me. Ka Maria ka pyndem ïa lade ha ka mon jong U Blei. Haba ngi peit ïa ka jingim jong ka Maria, naduh ka jingpynbna haduh ka kjat ha diengphna ha Kalbari, ka Maria ka la kohnguh ïa ka mon jong u Kpa. Ka la jied ïa ka mon jong u Kpa kum ka nongrim jong ka na ka bynta ka jingim jong ka. Peit ruh u Joseph bakhuid. Ynda u Joseph u la tip ba ka Maria ka don khun, ka jingleh kaba nyngkong eh jong u ka long ban ïehnoh ïa ka Maria ha kaba ri ba rieh bad ban leit noh. Hynrei ha ka por mynmiet, ha ka jingphohsniew jong u, haba u angel u la paw ha u bad u la ong, em, ka Maria ka la pun khun namar ka jingthmu jong U Blei da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. U Joseph u kylla ïa ka rai jong u, ïa ka jingsngew jong u. U shim ïa kawei ka rai ban pdiang ïa ka Maria kum ka tnga jong u. Sa shisien, u briew uba kohnguh ïa ka mon jong U Blei, um ïaid ha ka jingsngew jong u. Kawei ka nongrim kaba ïadei lang ha kaba ka longïing bakhuid ka ïeng ka long kane. Baroh ki la jied bad ki leh ïa ka mon jong U Blei, ka mon jong U Kpa. Ym ïa ka jingsngew jong ki, ne ym ïa ka jingkwah jong ki. Ngi lah ban kylli lade ïa kane ka jingkylli ha ki longïing longsem jong ngi, ha ka jingim jong ngi shimet shimet. Ngi jied aïu, ngi leh aïu? Hato ngi jied ïa ka jingsngew jong ngi, ne ngi jied ïa ka mon jong U Kpa, kaba long ka nongrim jong ka jingim jong ngi? Haba ngi jied ïa ka mon jong U Kpa kum ka nongrim jong ngi, ngi don ka nongrim kaba skhem. Ngi tei ïa la ka ïing jong ngi halor u mawsiang. Mynta ka sngi, ka longïing longsem bakhuid ka khot ïa ngi baroh ban tei ïa ka longïing jong ngi halor ka nongrim kaba leh ïa ka mon jong U Blei, ym ïa ka jingsngew jong ngi. Bunsien ngi tharai ha ka longïing longsem bakhuid ki lah ban leh ïa ka mon jong U Blei namar ba kim don jingeh ei ei. Hynrei ngeit ïa nga ko para bangeit baieit eh, ba dei hapdeng ki jingeh, ki jingeh bad ki eriong ba ki la jied bad ki leh ïa ka mon jong U Blei. Don ka por ba u Joseph u la sngewthuh bakla ïa ka Maria. Ka don ka por ha ka jingim, ka jingbym ïa sngewthuh jingmut hapdeng u Joseph bad ka Maria. Khamtam haba u khyllung Jisu u jah ha ka temple. Ki la im ha ka jingduk kaba khraw kumba nga ma phi. Ngi tip haba ki la ïalam ïa u Jisu sha ka temple, ki rah da ki paro kum ka dak ban ainguh ïa U Blei. Ki paro ki dei ki jingai jong ki baduk. Kim lah ban ai da u langbrot ne da u masi dap, namar kim don ka lad, kim don pisa, ki long ki baduk kum ka ïing ka sem jong nga bad jong phi. Ki la im ha ka jingduk kaba khraw, ki la hap ban phet sha ri Egypt kum ki nongphet wir, ki mad ïa ka jingpynkynriah jaka, ki la ïaid lyngba ki jingeh ba har rukom. Lehse u Joseph bakhuid u la khlad noh ha ka por ba u Jisu u dang long tang u khynnah ba dang san. Namar ngim ju ïohi ba u Joseph bakhuid u don ha ki snem kiba hadien, ha ka por kaba u Jisu u san u rangbah ha ka jingim jong u. Kumta, kane ka ïing ka sem bakhuid ka la ïakynduh ïa ka jingïap, ka la ïakynduh ïa ka jingsngewsih, ka la ïakynduh ïa ka jingeh. Ka Maria ka la im kum ka riew kynthei hapdeng kine ki jingeh baroh, ki jingtynjuh baroh, bad ki eriong jong ka jingim baroh. Hynrei ki la im pat ha ka jingim kaba khuid. Kata ka long ka jingkhot ba ka Balang ka khot ka wer ïa ngi baroh. Baroh ngi ïakynduh ïa shibun ki jingeh ha ka jingim jong ngi. Hynrei haba ngi jied pat ïa ka mon jong U Blei, haba ka jingim jong ngi ka long kaba la seng nongrim ha ki nongrim jong kaba leh ïa ka mon jong U Blei, ngi ïeng skhem ha ka nongrim kaba skhem. Bad kumno ngin sngewthuh ïa ka mon jong U Blei ha ka jingim jong ngi? Ïoh lehse kane ka dei ka jingkylli jong phi. Ka jubab ka long da kaba duwai. U Jisu kum u briew uba duwai, u don por ban duwai ha ka jingim jong u baroh shi lynter. Ka Maria ka long ka briew kaba duwai. Mynta ka sngi ka Jingthoh Bakhuid ka ong, ngi ïohsngew ba ka la buh ïa kine kiei kiei baroh ha ka dohnud jong ka bad ka la puson ïa ki. Lada ka buh lut ïa kiei kiei baroh tang ha ka jingmut jingpyrkhat, kan jin da la khuslai. Ka la buh ïa kine kiei kiei baroh ha ka dohnud, ha ka jingpyrkhat, ha ka jingpuson, ha ka jingduwai. U Joseph bakhuid u long u briew uba duwai. Dei na kata ka daw ba u lah ban ïohsngew ïa ka jingpynshlur jong u angel ban shimti ïa ka Maria kum ka tnga jong u wat ha ka jingphohsniew. U Joseph u long u briew uba sngap ïa U Blei ha ka jingduwai. Sngewsih pat ko hynmen ko para, ma nga bad ma phi, ngi buh ïa ki jingeh jong ngi, ngi buh ïa ki jingsngew jong ngi ha ka shyntur. Namar kata, ki mih ki tinsih, ki tinsang, ki tintim, ki tintla, ki jingïalor ni. Lada ngi kwah ban leh ïa ka mon jong U Blei ha ka jingim jong ngi, ngi dei ban long ki briew kiba duwai. Ngi ju ïohsngew ïa kine ki kyntien, ka longïing kaba duwai lang ka sah lang. Sngewsih pat mynta, bun ki longïing longsem jong ngi kim don por ban ïa duwai lang kum kawei ka ïing ka sem. Ngim don por ban ïa shong lang, ban ïa duwai lang, bad kumta kein, kumba nga ong ïa phi mynne, u ksuid u hiar thma ïa ngi, u pynjot pynpra ïa ngi, u pynngop ïa ngi, u pynngop ïa ka ïing ka sem jong ngi, na kawei ka pop sha kawei pat, na kawei ka jingjia sha kawei pat. Kynmaw ïa kane, haba ngi don ïa ka jingduwai lang ha ïing ha sem, ngi don ka kynroh, ka jingïada sawdong jong ka jingim jong ngi bad sawdong jong ka ïing ka sem jong ngi. Te to ngin long kein ki briew jong ka jingduwai. To ngin phai biang sha ka jingduwai bad sha ka jingthoh bakhuid ha ki longïing ki longsem jong ngi, khnang ba ngi lah ban sngap bad leh ïa ka mon jong U Blei, ban kohnguh ïa ka mon jong U Blei. Bad kumta ngi lah ban pynlong ruh ïa ki longïing longsem jong ngi kum ka longïing longsem bakhuid ha Nazareth. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. U Blei un kyrkhu ïa ngi baroh ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen.